Kane ka dei ka Batesi TV. Ha ka 23 tarik mynta u bnai Nohprah, ki dkhot jong ka Meghalaya Social Program Welfare Development Organization, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Kit Thabah, ryngkat u General Secretary u Bah Darwin Lyngdoh bad kiwei de ki dkhot, ki la leit ïakynduh ïa ki heprit jong ka Balang Katholik Mawklot. Ka jingthmu hi halor kane ka jingleit ïakynduh ïa kine ki heprit ka long ruh ban aiti ïa ka pisa kaba mih na ka jingdie ïa ki tiket khalai nosip, ïa kaba la mang ban pynlut na ka bynta ban shna ïa ka ïingmane kaba la i sangsot shisha ha ka jinglong jingman jong ka, ha kaba wat ki paia ruh kiba dei da ki dieng ki la bam kruiñ lut bad la i kumba kin khyllem noh ha kano kano ka por. Te ha kane ka kynti bynta kumno ban pynmih pisa ïa kane ka ïingmane ban ïarap lem namar ka dei kawei ka kam ban shakri U Blei. Te ngim shym lah ruh ban kynran dien. Te kane ka long ka lucky draw ka long ba kum ki para balang, la ki para bangeit, la ka balang baroh kawei, ki la ïa noh donation lang kumno ban pynmih, kheiñ beit ba kin pynmih fund na bynta jong kane ka ïingmane.